haka jingela kai hake Asian Champions League hapadang kaken honjang Cristiano Ronaldo kata ka Al Nassr Persia ya ka Al Ain haka ne ka jingela kai ka Al Nassr ka leo ban penki ya kejar dang hake minit ka basan lengba utaliska bots ka kol jang Cristiano Ronaldo haka minit ka balai peway bat haka minit ka balai pewnyaw ka Al Nassr ka leo ia ka chikol lengba ka jing bakala thap urang yelak ka jong ka Al Ain kata Fabio shikakol la jong bat dai tat hake minit ka basan pewnrew ka Al Ain ro ka leo ia ka chikol lengba ka jing bakala thap urang yelak ka jong ka Al Nassr shikakol la jong kata Bento haka minit ka frapaway Wesley ulia ban thap ia ka kol ka basaw na ka banta ka Al Nassr bat ia ka kol ka bakhado leo ban thap lengba utaliska haswa ban kut no ka jing yelak ka kata haka minit ka bakhandai peu plus senrew kumta haka ne ka jing yelak ka utaliska ulia ban thap teliki kol bat lengba kin ne ki san teliki kol kalabiang ka Al Nassr bahkan penlem keput ia ka Al Ain haka ne ka jing yelak ka ha ba phai pat shaka jing yelak ka haka UEFA Champions League hapadang ka Real Madrid Persia ia ka AC Milan haka ne ka jing yelak ka Real Madrid ka la sharam hakamat jong ka AC Milan dalai la ka way goal ia ki goal na ka banta ka AC Milan laya ban thap lengbau thiaw haka minit ka bakhat bots ka goal jong Morata haka minit ka balai thukhandai bat lengbau Reindar haka minit ka ban nyaw pholai bat ia ka chi goal jong ka Real Madrid laya ban thap lengbau Vinicius Junior haka minit ka ba pholai ka bawan lengba ke penalti sakawai pat ka jingela kai haka UEFA Champions League hapadang ka Manchester City Persia ia ka Sporting bat haka ne ka jingela kai ka Manchester City kala syaram ja buram hakamat jong ka Sporting hado da saw la ka way goal bat haka ne ka jingela kai Victor Gyökeres jong ka Sporting ulia ban thap da ka hat-trick Persia ia ka Manchester City bat ia ki ne ki lai teligi goal iba ulia ban thap ki dai haka minit ka balai pra ka minit ka basa khundai lamba ke penalti bat haka minit ka pra pheu ka bawan hi lengba ke penalti kat bau Arojo pan ulia ban thap chikol na ka banta ka Sporting haka minit ka basa phun rew wat la haka ne ka jingela kai ka Manchester City ka lapan mai ka Sporting dang haka minit ka basa lengba ka goal ka bala thap da Phil Foden hanre pen ban habakut ka jingela kai ka Manchester City ka la sharam ka pun hakamat jong ka Sporting hado da saw la ka way goal kat ba ka jingela kai hapadang ka Liverpool Persia ia ka Leverkusen haka ne ka jingela kai ka Liverpool ka la ban penlem sung ia ka Leverkusen hado da saw la not goal bat haka ne ka jingela kai Luis Diaz jong ka Liverpool ulia ban karbet da ka hat-trick haka ne ka jingela kai ia ki ne ki lai teliki goal ki ba Luis Diaz ulia ban thap ki dai haka minit ka ban ripawai ka minit ka bafra thulai bat ashwa ban kut no ka jingela kai kata haka minit ka bakhandai peu plus kat ba ukak popan ulia ban thap chikol haka ne ka jingela kai kata haka minit ka ban ripholai kumta haka ne ka jingela kai ka Liverpool ka la ban penlem suk ia ki Leverkusen hado da saw la not goal bat ka jingela kai hapadang ka Lille Persia ia ka Juventus haka ne ka jingela kai baro arteli kitim kila kut no da ka jingela kai da mar la chikol Kuble Shibon ia pe ki paralok ki bajus ngau tenan ban pe ki video haka ne ka channel la da dai pi brang thamai singa wapan subscribe ia ka ne ka channel Kuble Shibon